Aku beli fibro kiba peje kini kita khot Bible ha kene kapon. Mesti kiba sutanat ban puli, mesti kiba i ban puli ketin ke jong blai. Ngan puli fi ha kene kapon ke sti ka banikong. Jong yo anis nong ka banikong, okol nong ka ba ar ka khot ka ba. Khasan sam ketin jong blai ka dap kan chai. Ba kini ki he chai ki dikisni ba ke long ni si ba anai pendap ita. Iki jing thot jong ka ketin ke jong blai sam kong ne. Piwat it ya ka perthai lem ne kita ki ru ki ba kata ka perthai ada unu ru u it ya ka perthai kata ka ji it ukpa kam don sio u pi yang ne ka bible la dep kan sai ko mala da pi kham it ka perthai bani ki jong play bani ki jing duai bani ka man puli bible bani ka ba phin le jing seng pi kham it bani ka perthai mo kata ka jing it jong ukpa ka jing it ka jong play kam don hau to bro na ne ha kata ka bro na ne ha kita ki bro hang ketin jong play sangap ko om ne ba kata ka jing i perthai ka wan na eka ni tv sangap kom ne na ba paro ka ba kata ka perthai ka jing ko abrai ka do ka jing ko abrai ki khmat ba ka jing sorong thala shapang ka jing em kam long na ukpa henrei na kata ka perthai ka long pa pi hang ne ka ketin jong play kom ba kata ka jing ko abrai jo ka do ma kam wan na ublai ka wan na ka perthai jing ko abrai ki khamat ka wan na ka perthai jing ko abrai jing sorong thlai ka jong ka jing imro ka wan na ka perthai ka wan na blai ba kita ki bri ki ba kham i ki ni ki jing long ba kan cha do ba ni blai ki na ban du wa de ka banang phi ki nam don ka jing e dai ka bai chan bo blai ban hang ne tin jong le ka ne khot ka ba khan neo ko ba ka ta ka perthai ka yai ja no ba phi ka ne ka perthai ka mangi shong kan sa ja no sa du kan sa dam do mana ka kitab jung pen power ka dep ka ni ka on sawan ka bring ka thamai ka khane ka ma thamai hang ne ka ka ne ka khot ka khan neo ka kan sai ba ka ong bat kata ka jing ko brai jong ka pe pi ka ta ka jing ko brai jo ka do ka bo wan ka ne ka perthai ni tu pi ke sa ja no henry uta u bale e ka mon u ble u sha bon chukot kum uta bre u bale e ka mon jong ble ki ta ki bale ka mon jong ble ki sa bon chukot e ka ta ka jing e jong ble kita ki bukan jam sim ki bawan na boleh ki pediang berkila ni ni isai ba kakten jong boleh keren ban kami hari ini isi ba ki breu ki kam i ka kakten jong boleh ne ban boleh kakten jong boleh but kami hari ini isi ba ki breu ha ba ki ki dekot bible ba bo ha ki youtube ni social media hai kum ki instagram ne facebook kim sutanat ban like ne ban campaign ne kam share ne ban comments kham du na nge tv nei ki jong ka perthai pi na pe ki bri ki kham bon pi hang ne ka tin jong blai ka kan sai pe ki bri ki la kham e ka perthai bani blai bani ki jong blai ka pan pa sai pe ki bri kim don chi e jo blai ba ta ka chi e jo blai ka la yap no ta ka dau la bi pule ka bible english su ka sultanat ka sai ba ka clear ba and pule first John chapter 2 verses 15 do not love the world or the thing in the world if anyone love the world the love of the father is not in him hang ni kala kan sai ko ong ba la da fi kham e ka perthai bani ki ki jong play ba ka ta ka jing e jong play kam don chu hau ta la ne ka ta hang ni kala kan sai ka sai ba ka bible english bring na puri myang ka nga puri ka bible english ki bom sung tho ye ka tin ka si so verse 16 for all that is in the world the loss of the flesh the loss of the eye and the pride of life is not of the father but is of the world hang ni ka tin jong blai bang ba ka ta ka jing ko brai ka do ka ki jing ko brai khamat ki jing sarong thalai ka jing em ka wan na blai ka wan na ka perthai bat ki ni paro ki long na ka perthai kim long no blai hane ka la kan sai pi pe ki khot ba khan nyo ro pai pi ka ma ka ta ka jing ko brai mo jong ka do ni 3m ka wan na ka perthai henry kita ki bai sha kita ki bale ka mon ka jong blai ki sa chu nom bo play hang ni ka dep ka khot bible ni twi ka don kam yo bru
Ini ke beriu ba kin mat ke ketin ke jong blay kin puli ketin ke jong blay makan dong kapor le singim sunumyo chuban puli ka bible ketin ke jong blay ngit piu I gini ki khot bible ke kapor puson ba perkan ba pidain em ki ba ije ketin jong blay pidain em ki borom ketin jong blay pidain em ki balai ketin ke jong blay ngit piu I gini khot bible ke kapor blay kor kui pile ma ki khot ketin jong blay ke kapor amen.